Nganap lagi singkeman sa isien ni kapor mentay ka bang ayo pat banya kren biang bat pi sa isien na ka ktien ke jong blay ka kubor ka ni kapor ka long pidon daw ayu bat u Jisu. Pidon daw ayu bat u Jisu. Patsuay kata nga kwa ban batay api bakata kalong namadon sibon kibriu ki ba ong yanga pastor nga pet ka kubor step jong pi reha bang kli ki ngas tu bagata ka kubor step kam day jong ko to ka sngi ka de kubor ka balanado menno kai ka daw namar ba imat klem subscribe ya ka channel jong ka potnet tadai ta la don apring ju fi pat subscribe no apa tu subscribe ang to sanyan ni ti belong kumbaje kenang bapinyo ki kubor step man laga sngi daga batmai tadai ta finyo ri ki jing tip ki batmai nang yo show ki kubor ki batmai bat gano ki jing pen bena ka bangi pen bena nang niru finyo bet ya kata ka ba thamai dengan nget utran ku yapi ai kuble yapi baro ki ba sngap menta ki ba sngap ni ke kubor dan apeng jofi la sngap da ki benai ba da ki snam ngai kuble yapi ru iwi pui baro aga keteng ke jong Jisu yang semua iet jisha yapi yang semua komen jisha nam ta jong pi ba pi iet ban sngap ya ka ketien ke jong blai bang ada nget haga ni ke sngiru kan da long jisha ka jingkerku na ka menta jong pi iwi baro na daga ni ke kubor ka dei na ka menta jong pi ya ro you try but fi snow ba ka dei na ka menta ki we sa share ru la ne sa su sam ini ke kubor na ka menta kita ki we haga ni ke sngi nga kwa ban kren ya ni ke subject na ka menta kita ki bompat pediang ya Jisu taga bangalabu ya ni ke kerteng fidon daw ayu ba Jisu madon sibon ki brio ki thot ban buat ya Jisu kadaw kalong na marbag yu i bagi Kristan kita ki bakam ya ladi ki balong ki Kristan kimpen i ka nuksa ka babha kimpen i ka nuksa ka babha batur maki batim maki bathok ki masyukor maki bagi kam ki balai pho jat ki balai pho kan sharu dei ki Kristan ki bale padeng ta don apeng jong pi ka ni ka por pimut ban long Kristan re ha pi ki Kristan fi du men sim no tadi ta fi ong ka khamba yang akum ni hi bangan sulong kum ni hi but let's say ka jing im ka jonga hi ka khamba ban yagi tai ki Kristan tadi ta kwa abanong ifi wanum bot yagi Kristan do bot fi ya Kris balada fi check ya ka jing im ka jong Kris pinum yo down nang no ru ba fi ong em nganom tre ban bot yaw ni Kris tadi ta kwa abanong ifi ha fi bot yo Jisu wanum bot ya ka ege baki Kristan kile namar bon ki Kristan kim dei ki Kristan ki badon jinga dei baru Jisu bon ki Kristan ki dei ki Kristan ki bashu ya dei bat ka balang ne ki shu dei bat ki breu ka kut no ta ha ka jinglong do klem don jinga dei ai ru em bat u Jisu tadeng ta la da fi baki le kulmar fi le ki kam ki jaklia jakla wanum pet yaki bakin ong fin bot nuksa yaki lane fin ong bakini ki de kita kinong bot jong Jisu na da filai kendu shisha kinong bot ki jong Jisu fin so shisha bakinong bot ki beshisha jong Jisu kim long kumta kinong bot ki beshisha jong Jisu kim le kumta par kita hi ki bla bot u Jisu ka jing im ga jong ki ka long ga jing im da kum wai pat ka jing im lesi pila ban ong ba pila ban yu iru yu Jisu haga jing im ga jongki kan mau Jisu ko ma ong pinado basdang wan shini ka perthai ban sang nyam ne ban pelong ya no kan nyam la bon palat ki nyam haga ne ka perthai u Jisu klam wan ban sang nyam u Jisu wan ban a ya ga jing im tading ta u klam wan ban sang nyam la ne ban pelong ya no ka kan hon la ne ka kum ne kam tai ban pelong stang ka wai pat kan nyam Ndri wan ban ai ya kata ka jing im baru kwa ya ka jing ya dei kam dei ka niam kum baga kin pareng ka ong kam dei ka religion dei ka relationship bon sin ubreu la shu talun ha ka niam ka rukom ta ka bau shumut dur be ngaran jing dei bru Jisu la shu talun be ya tu ki kam pateng la pateng bom tip kum nom no ka tin joblei tip im tip tara la shu shong shit ada de ka por ka kam jo ki niam la shu shong shit be ka ki niam ki rukom klem da so so teng ka takar kom le ru ka bom ikop teng ka bo poi she ga di ki ya bam poi se ki kam sneo ki kam ken sha ki kam thala tading ta ka abanong ifi ka ta ka de ka niam
Henry la da fila buat shishayo Jisu pio pediang shishayo mensim bekut pio pediang shisha ya kata ka jing berslek fila diang ke bor pada fio diang ke bor am pinai I shishayo kata ma finom longkum kita ki kristan ki beran hagan yam balada kita ki top ki syukur ki klaim ki auria ki le ki kam kensha ki kam thala thalen am finom longkum ta namar ba pimdai kita ki sudan hakan yam rei pidan haga jinga dai bat u Jisu tading ta wanom buat ikibreu wanom buat yang au pastor wanom buat ru ikibreu ginu ikibreu rei kwa ban ong fila da fi kwa ban buat am buat be u Jisu tading ta la da fi wat shisha la da fi ti jeliu fi wat shisha nang ni nang tai fi wat tan rai ek baro no Jisu pin shem am bau Jisu de finum yo dau tat ka wei ka dau ka besneu de fin yo dau ka wei ka dau am ka fi ong anam tre ban bud da fi la wat shisha ye with Jisu am puli nga ba ban fi nai puli ka Bible baro ka wei ru am da fi pat tip haru nai puli lut ka Bible baro ka wei puli shatang ki southly ki gospel ke jo Matthews Marcos Lucas bat ke jo Yohanes puli shakini ki southly ki gospel am saya thu ya ga kalong kumno namar ki ni hagini ki southly ki gospel la tho ya ga jing im ke jong Chris la tho ya ga jing kai ke jong Chris la tho ya ga ki ek baro ka ba Chris ule tading ta la da pikwa ban tip khamba yu Chris pulis yo ai gini ki southly gospel wanum wanno syakata ka conclusion ban ong ngam tre ban buat yu Jisu ngam tre ban long kristan kwa ban ong efi ya ga ne ka sngi la da fikwa ban tip khamba pulis yo ya ga ne ka ktien hoy Mahatma Gandhi hoy ulat de ban long kristan re bo pe igi kristan tre ban buat yu Chris kajin sya kata ka de ke babakla na marhaba buat nai buat te ya ki brio kwa ban ong fi ta kwa buat be ya u Chris tading ta la fi buat yu Chris pio ya ga jing im ka batmai pio ya ga jing pen slek no Chris pio ya ga ta ga jing pen pau no Chris pio ine ga khamat ka batmai pio ya ga skor ka batmai pio kham ta mi ga jing im ka batmai haba hi pet fini I shisha ka borom ga jong blai fini asngo ru shisha fini asngo pitang kita ki ki basumbang no blai fi pule ne ga ktien ka rung ne ga ktien si ka download jo fi ta ga skor ka jam sim ga asngo ba ka ktien jong blai fi pet fi de I shisha ken ye ka ta ga borom ga jong blai but ye ka ki ki ba de ga jong blai ka jim ga jong fi kala kala shisha tading ta la da fi kwa ban bot yu Chris nai bot iki kristan bot ya u Chris wat ri hagi kristan ko abnong ifi yo bahagawai ka sngi am yo bo blai am un kli jikli ifi ese un khat ifi un onko meshwa ne ko shan ko bantip ne kita ki kerteng ki per ma ka ba pila bandan tading ta hagawai ka sngi am ublai sa khat ifi wat longkum adam ubari hadien jo kita ki dieng bo ublai sa khat ifi wat ri hadien jo kita ki kristan yo ba pinri sa ang ta fin ran menisham yo blai ko abanong fi wanumri hadien jogi dieng ni wanumri hadien jogi kristan tapi ko abnon wan be chekmat ya sham hi daladi utra mat i daladi Jisu balada fi ko aban yo e jingtip hila aban wan shek ni ka office jo ka potnet na fi pat sul thu bai ka tin jo blai hila aban phone na hila aban sementara ide kendu gom ni khnang bal men ipet ide ka tin ga jong blai benang yo shu e ka ta ga jing shai tading ta la da pi miss yu Jisu am pila miss ya ga jing im ga jong pi hi baro ka wei pila miss sha ma klemu Jisu ga jing im jong pi ga long ga klem jing mo klemu Jisu ga jing im ga jong pi ga long ga balen ai na mar kata ga bom jikut ga jong pi em la sat ai na maru Jisu wan kanang sing ni ga perthai baru sha yap nan ta jong pi ha ga ding phna baru wan man sha yap la da kata ga jing yap jong u em kadai shisha ka bashirkai do kata kan mau ne ga wai sha shirkai kata namar baga du jok le am ka ba kham shirkai shishu ya kata tadai ta usha na ka manta jong pi man pelai ifi na ga ji shirkai jo ga du jok tadai ta usha ya kata ga ji shirkai jo ga ding phna kanang ban pelai ifi na ga ji shirkai jong ka du jok tadai ta kwa ban ong ifi ga ne ga sngi ga manta wat nom ai dau bang yu I shisha ya kita ki kristan wanam buat ki kristan ko aban ong fi wanam buat eno buat ya u Jisu
Tadeng ta lar fi but shisha yu try finom yo daw nau Jisu. Finom I gano ka daw finom yo gano ka daw no matter how Jisu finom yo daw eru am. Mau long uba coach, mau long ba shisha, mau long ba biang uba janai lut na dong sha dong. Kamdan ka jing to abria u, kamdan ka basti u, kamdan ka jing duna u, kamdan ka no ka ba kum kita. Ulong uba coach bat uta uba dan burap. Tadeng ta kwa ba dong fi ka ni ka sngi. Buat na yutrai. Tadeng ta kwa ban duai na ka menta jong fi ka ni ka por ka ba menta. Buat shisha yutrai ka jing im ka jong fi kan namba bela no tingnya duai. Buat na din jong ong try Jisu. Nga aingu ia me ba mi iet ya nga. Try hagani ka sngi ngambut yu brio ngabut ia me Jisu. Baragani ka sngi penting kena ia ladi, bagalah kentat, ya gani ke perthai, bagi giegi jongka, ban buat ya me. Jisu menlong try jonga, wan hapo kamen sim jonga, ban aduk mentagasni, ngan long shisha, unong buat jong me. Perlong yang try Jisu. Usenran jong me. Mede us try jonga, mede us iem jonga, mede u blay jonga, nado mentagasngi. Haga gerteng u Jisu unong penem. Amen. Amen. Ngay try ang kerkui fi, ngay kwa ban duay nda jong fi ni ke por menta, fi la ban dami ki khosiu jong fi, fi la ban ra'i ki jong fi ni ke por, la fi pat pediang u Jisu pediang no. Yo ba pi miss ya kane ka opportunity. Yo ba kane ka manshu aga JM ki jongfi. Yo ba pindu ya kane shobam chikot ngini dwai. Tranga dwai agar ku ni khon jama kane ka pora blai. Kila ra agi kti ki joki kila dam ki khosiu kila penrit atrai. Baka Bible ka kreni ka tabe kita ki penrit akhamat jong me ablai. Shishaon kan tiu ki ken. Ban mer ku ni ki khon jama kila pediang ya ma kane ka sngi, ban do mata ka sngi me tha ka gerteng ki joki kitab joki jingem. Bala registrare fi ka sngi habneng la registrare fi kitab joga jingem ba filong kinong shong shnang joga beneng do menta ka sngi ba filong ken ki khon ki jong try ba do menta ka sngi la pen scam ye ka bom jikot ke jong fi shab bom jikot habneng rengkat bat u Jisu ka duai nge ker khui pi pinang yat ka bos ka bon ka jinget filong breu ba ngam ha gaktien ba bang ye gaktien ba pule gaktien ba em da gaktien ba dabro da omen sim ba khoi traponan kami ni khon jame tribe ki long inong pla ye gospel ba ki ma idal di me go tribe ka tahi go konat kalong ka don kam hado kata kedua ingre khoni khon jame pa ha ka tangi jame Jisu nang pedem amen ba amen try ingre khoi pi de hingta dom ta sngi lang jing thau ki ba thmai deng ta kwa ba dong fi don pring jo fi kimba pidang perkhat ngan buat no ka ba ka por ka dang dan tade ta wa no pulut kai ka por ka jo fi na marba ka ba finang perkhat yo mutrai wan no if do ai tade ta pp khot kan pat ka teng jo trai pidang yo Jisu ga ji im jo fi udai unong pedem ba do trai jo fi blai ga jing so lo ka do fi ngai sai siam pa la sai ski blai shi bon